Kasngi ka baars pa anrio, haga kerteng ukpau kun mensim buku amen. Ka gospel kerkum Yohanes. Kutra Jisu pensle engi da mensim buku jongme. Kalunong ka bakat anrio. Ngalai thu ya kani hapi kenang bapin amtut. Kin kentat ya pi ni kisini kok jongki bat kan poi kapor bakat uba peniap ya pi untarai ba upundan buram ya ublay. Kin le ya pi ya kini ki baro namar bap kim sim la itu ya ukpa ni ya nga. Henry ngalai thu ya kani hapi. Bahaba kata kapor jengki kan poi pindup kan mau bangalai thu hapi. Ngam sim lai thu ya pi ya kini ki nanu basdang namar bangarang don bat pi. Henry ngai thu menta bangadai ban lek no sa uta balapha ya nga. Om don na pi bakli ya nga shano pin lek. Henry bangalai thu api kido nu jengpi kidap da kajing songsi. Penban ngai thu api ya kajing sisa. Kabhana kabenta jungpi bangalit no namar ladang amlet unong pentengan oman sapi. Ladang alet no ngan pha ya u sapi. Bad anda wan un pen iya kapertai kat no kabakala sepang kapop. Sepang u badai unu badai bad sepang kajing bicar ublai. Sepang kapop namar bakim ngai hanga. Sepang unu badai bad balapan sebut dak bangalet sa ukpa bad phin omyo isu yanga. Sepang kajing bicar namar ba ya usim jongkani kapertai lala penrem. Ngadang don sibun ban ya thu api. Henry pimla bansya menta. Anda omen sim kajing sisa unwan, un saya lam ya pi ya kajing sisa baro, un kren nala dehi. Henry un kren ya kata ke bangaya thu, ban ya thu api ya ki bansawan. Un pendan buram yang naba kata ke bau ya thu api, ke ulas sim na kajonga. Baro kat ke bau ukpa udan kalong kajonga, na kani kadau ngalaong bau un sim na kajonga, bat un ya thu api. Setang kendiat por pin om yo isu yang Henry hadin kendiat por pat pinyo ibiang yang Don kisenran jung u kebalaya ong para maki. Kamut ayu kani uyathu yangi. Setang kendiat por pin om yo isu yang hadin kendiat por pat pinyo ibiang yang Bat sanang ta uong dei namar bangalet sya ukpa. Kamut ayu kani setang kendiat por kila keli ngimtip ayu uong. Ujisu ulatip ayu kila kwa ban keli ya u kumta ula ong haki. Ngala ong setang kendiat por pin om yo isu yang hadin kendiat por pat pin sayu ibiang yang ya kani mo pia tukular para mapi sisa nga ong hapi pin salenyar bat pin sayam Henry ka perthai kan sakmen pin sasngausi Henry ka jingsausi jongpi kan sakala sya ka jingkemen haba ka briu ka sukhun ka sitom namar ba ka por jongka kalapoi Henry maria kha ikunlung ka kelet ya ka jing sitom jongka ka kemen balakha ikunlung ha ka perthai ya pi ka long kumju menta pi sngausi Henry pin sayu ibiang yang baki donut jongpi kan sadap da ka jingkemen da kata ka jingkemen kabaan amdan bala ban kini no napi. Anda poi kata kasingi pin om keli sepang jonga. Sisa nga ong hapi. Ukpa on sa pi kat ka pipa na u ha ka kerteng jonga. Hadu menta pimpat sempan na ka kerteng jonga. Tupan bat pin sayu priang kanang ba ka jingkemen jongpi kandup long ka bapura. Ngalai thu api baki kini ki da ki farsi. Kapor kan sapoi haba ngan ampenan kam farsi syu ban ngan yathu sai kedar hapi sapang ukpa onda poi kata kasngi pinpan ha kerteng jonga ngam ong bangan sapan na ukpa nak benta jongpi namar ukpa hi uye yapi namar pi yanga bat pingai bangalawan na ublai ngalawan na ukpa bangalawan sa kapertai mentapat nga no ya kapertai ban lek phai sa ukpa ti kisenran jung u kila ong ha u ko konran menta mikran sai kedar klem farsi ngitip menta ba mitip iki baro memdon kamba anda dan bakeli jingkeli syu nami kani ka pengat yangi ba melawan na ublai ujisu la jubab yaki piangat sisya kapor kan sapoi bat kani hakala hangni habai pi baro an sapen sapret wei pa wei la kajong bat phan sa ino yang marwei penban ngamlong marwei namar ukpa udon ringkat bat ngalai thu ya kani hapi kenang bepindup sem jingsup kaperthai kan sa penjenjar ya pi Henry Tushan ya ngala job ya kaperthai ke gospel jong utrai ke jingero ya mi ku Chris hak bakut du jong kalunong ka bakhatsan ki dukat bakhat du jong kalunong bakhatsan artli ka ongkum ni mensim bakut un sayang sakhi au jisu nang tade om dei tong mensim bakut mapiru pin sayang sakhi yanga u jisu ong namar philadon bat ngano do ku basdang nang tare ki apostol roh baki yalap yo jisu kam ki apostol nang basan khot balai puai lepu ar ong ba mangingi long sakhi kini ki baro khot
mangi bat umun sim bakut balong ucing ai jong ublei hakitu ki bako ngo ya u manu balong saki ki apostol bat umun sim bakut ujisu ruang udai umun sim bakut ba ki apostol ki long ki saki yangi iwei pe iwei ro ko men ko para be ni don kam ya umun sim bakut bandup long saki arngut ki saki umun sim bakut bat mangi iwei pe iwei dah kerja yang terilang ber umunsi mukut ngenla ban yang saki ya Jisu. Kani kali kebentar bokong san. Kalau nong bakat ri dukat baningkong terter us Jisu usdang dah ka jing pentengan ni ki apostol ya ki senran ju kam tam ba maki kin samat ki jing kam tam amne ka jing tanah ki wei ki pa ngai henry kam kat pang wana kitu kinong yalam jong kan yam juru kin syak kentat na ki senakok kapol kan sapoi ba kitu ba penyap ki kin sasngo ba ki syakri ya oblei. Kani kalau jia bah kapor jeng kisenran jeng Jisu, haba kisedang benda yalap kisyak kentat nya kisenakok kisyak kentat nya ke tempel ber kemta terter. Bat hakum kani kapor kani kejing ong jeng Jisu kalong ka bokong san berpenken mau ki. Ba kini ki baru khoi ki le namar ba maki kim itu ya ukpa. Kali tang kata kim itu ya ukpa. Hai kini ki por jeng iru kejing syak pensistem kejing syak le ben nak bentar ka jingat ki jia dei namar ba ki beriu kim itu ya ukpa. Kim itu ya oblei basisha. Lada kinjenla itu ya kitu ki banget hau Jisu. Hendai nama bakim tre ban itu ki pen hala ka jong god onot. Na kata kada ki le kini ki baru khot ha kitu ki bapers ala kitu ki banget hau Jisu. Ha kitu ki banget hau Jisu. Nanta Jisu beteng chakmat uang sepang kajing don kam jong mensi makhot. Kapertai kan sakemen pipin sasosi. Mementau uang wapai. Abang ayah tu ya pi wangan salit no kido nut jepi keladap dari sosi. Tangba kabhana benta jepi bang alet benta uang. Namar ladang amlet umensi mukhu inomban sepi. Hendai ladang alet no ngan pha ya u sepi. Kani kajing koridor jong mensi mukhu ya kajing im jungi iwei pe iwei kum ki Kristan. Mudur se ujisu basyong bal kisenran. Balada ujisu ong hanga ka tu pol ngan jenel ong kenrat syong mapi kalabiang. Hendai ujisu ong kadon kam ba mensiam unang pentengan unwan api namar uni unang pentengan un saya lame pi si kejing sisya baro un sepen i api ya ki ai kejing maya ki ba pimpat poi perkhat menta un sebetul nanti pi un sepen i kata kejing maya kam tam ujisu udai pinsala bani i kejing long ba sisya jong jisu dei tang da ka bor jong mensiam bakoi tang da ki khamat jong mensiam bakoi pinsala ban pediang ai kejing long blai jong jisu pinsala ban pediang ya kejing i jong blai ukpa pinsala ban pediang i kini kejing maya baru khoi kani kajing koridor jong mensi mukoi haki cenran bat hangi iwei pe iwei ru balada mensi mukoi wan unsa batai panglai tadi unsa hikai la ne unsa pen iya ka perhai panglai tadi ki bagi bakla sepang kapop sepang unu badai ba sepang kajing bisar kebening kong sepang kapop ong namar balai namar ba film semlangai hanga kai kapop bakrau tam kadai ba kata ba mangingim tre ban ngai ba Jisu udai ukun jong blai balawan sya kani kesla perthai namar balai ki prophet kila keren sapang ublay ubala ban pen isi sya udai ublay dei tang ujisu empat don balik kiu sa beneng ban wan hiar na beneng ban pen iya ublay dei tang ujisu kun jong blay ban hiar na beneng ban pen iya ublay nak tak dau ki jing pi thu lupa ki jing pen pau ki ai baru khoi ki kedau sa ujisu hadin jong jisu omla ban don su ki jing pen pau ko bakham krau na balai ublay ula depan pau yala dihi saya ka ai su pat andang batai sepang jong u om don i ai su ka bakham krau palat ban ya kata ka ba mau ula depan pau lupa bat uji suru ong kum ni ngalawan sa kaperthai om ban penrem akan wan ban penrem ringawan ban long unong pen im jong kaperthai Hendai haba mangi ki beriu ngi kentat ya uji su kata ka dei ka pop bakrau tam bat ha gospel Markus ngi syam ka ju ka jing ong jar ki banget yo baptisma kin la im jar ki banget la sya la penrem lupa ki namar boleh ki kelam ngai ha ukun ba maroi jong upa ya uni ublei balawan ban wat yengi ya uni ublei balawan ban pen pau ya dala dehi sya ka ni ka perthai na ka benta jingi haba mangingi kentat ya u kata ka ka jing kentat ka bakrau tam kata ka jing kentat kam dei ka jing kentat ya prophet kam dei ka jing kentat ya ka jing pen pau ya ka wei ka jing thu lupa na ka jing pen pau jong blei ka dei ka jing kentat ya ublei hi tak ada ka dei ka pop ka bakrau tam ka ba ar sepang uno obadei kitin parang yang sepang righteousness sepang ka hok sepang ka jing long hok sepang ka no obadei namar balai dak ba pen sisya ba Jisu ulakiu sa beneng ulalet sa ukpa kon men ko para ba ye mangi iwei pe wei ngim dei bangilong hok na la de
day bang mangi ubadai lane ubalong hok kamut ni klemle takada ko jing teplem jingi kalong kawas ngur khmat jong ublei ni baru khoi ni lakum bakla ka ketin ka tliet ya kikam ki jam ka jing mut jing berkhat ni lakum bakla menta ka jing teplem jingi lesi kan sa penram ngi ka wi ka singi tangba na ka benta kitu ki bangai ya uji su pada ki bala pediang ya uji su pada mun sia buku pen syai ki bekin mengat aka jing penram kina mengat aka jing sngoram namar belai mun sia buku yang saki ban penman hok yangi iwe pewe lingba ka jing hok jong ujisu lingba ka jing nget jungi ha ujisu ngiyo pediang ya ka hok jong ujisu bat kita ki jing bakla jungi ujisu usyem bat u kit halade bat pendap yangi iwe pewe da ka hok kan mau ka hok jungi kam dei ka jing hok bam na ngi khlamba kala ka hok jungi ka dei namar ba ukun jong ublei open long hok yanga ba phi iwe pewe bat syapang ka jing bishar namar balai Yos iem jong kani ka partai lala penrem. Ha kani ka sandur jong ublei. Ka jingwan jong munsi buku insapan iangi iwe pewe. Ba ka unong job ba khadu omdai ka jingdom. Ka jing job ba khadu omdai ubamman omdai ka jingdom. Ha o chisin pet I kumba ki ki khalam. Henry ujisu ujob ya ki barokhoi. Umunsi buku unsapan kan mau yangi kani unsakan vik yangi ya kani ka jing sisya. Bat kitu ki bangai ha ujisu Kitu ki bangai ya ujisu kemut kena mat akan jing bisar penrem. Namar balai ujisu unyang barabor hakmat jong ukpa baniasa na kabenta jingi. Kata ka bagaktin jong ublai laringi pelek haka kam jong ki apostol haka sitish ki roman barkiwe benta ka ki sitish ki hebrew ngin se yasngo barabor ka jing ong. Ba ujisu em junom uyang haka mon jong ukpa baniasa na kabenta jingi. Teh ba ujisu uyasat mono bala ban penrem. Kani kadai ba munsi mukut unsa betin lenti ngi unsa pen syai ngi unsa pen iya ka pertai bakat no ki bakala sepang kini ki baro bat menta ong umunsi buku ujisu ainam umunsi jong jing sisya unsa yalam ngi sya jing sisya baro khoj unsa betin lenti ngi sya ujisu un betin lenti ngi sya ukpa un sim na ka jong ujisu nama balai ujisu ong kat ka ba ukpa udon kalong ka jonga na kata kada ba umunsi buku usim na ka jonga ban ai ngi iwe pewe ni don kam ya umunsi buku ban dupla ban itu ban tip ban ya ha ka jing sisya ni don kam ya umunsi buku ban itu ya ukpa ni don kam ya umunsi buku ban itu ya ujisu ya ka jinglong ka basisa jong ujisu mentah hadin kani ujisu ong bapai ka perthai ka kemen phipin sa ngosi kam tam hakitu ki por kani kamit bakhat du bal kumju ro hakitu ki por ba ujisu sa stom sa kantai ka perthai kan sa kemen ujisu ka ki senran jong ujisu kan sa ngosi I kumba ka jingdum kala job ka jingsai kala lep tangba pinsayu I biang yang ngab ka jingkemen jong pikan salong ka bapura kata ka ba ong ujisu ba ka benta bakhat do jong kani ka gospel or jong kani ka lunam bakhat re ujisu ong nam balai ngala job ya ka perthai syania hanga ngala job ya ka perthai ujisu kelir ikisenran piangai sisya hatu mengingat sisya na emba ujisu la job ya ka perthai hatu ngingat sisya na emba ha ujisu ngiyo kajing map kajing pentemai bat ngila ban em na kajing em batmai ngim dei ban so kut chu ha katu kajing long barim kajing long jong ka pop kajing ai ka bakrau tam ka dei bangin long kum ujisu kajing ai ka bakrau tam ka dei ba mangi kat nang ya ki singi nginang la ban kiar kajing sini jong ka perthai ban nang em na ka benta jong ujisu bat da ka bor jong ujisu Piangat sisya na em pila ban le ekini. Piangat sisya na em ba ujisu ula job. Piangat sisya na em pikloin em ban sisya ni au ni uba jisu ubala job ya ka perthai ba ya ka bor jong ka jingdum. Ibenta ban syukwa ban rap hang ni. Dukat ba arpulai ba arpusa. Ong pana ka kerteng jong jisu. Habang idwai ka kerteng jong jisu. Laning idwai lengba ujisu Kris utrai jingi. Kalong ka ju ka jingmot habang ong pana ka kerteng jong jisu kam dei ka signature kam tam haba ong pana ka kerteng jong jisu komot pan ha ka person la dah ka jinglong jong uji su kabamot bang mangi ngi penyadai la dia ba uji su ba hata ka por ni pan na ukpa bat namar bang ipan na ukpa namar bang yadai ba uji su ukpa uai ngi namar bang idai ki kun jong ba uji su udon ringkat langbat ngi takadaw ngi pan na u kakateng jong jisu le ngi pan lengba u jisu Kris utrai jingi kapamut ngi pan ha ka jinglong ka jong u jisu ka jinglong blei jong u jisu bat ka jinglong kun ru jong u jisu kani ngi don kam ko hanan ko para ba
bat hakajing dwai jingi kamdei kabangin sukan mau lendet kum ka formula handai kamtam kadei ka jingya dei jungi bat u Jisu ladangi pong sishara u Chris Jisu bat ngiwan mentawan pan na ukpa ngej scam ukpa on sa ai namar balai u yo ya ka jinget jong ukun jong u yo ka jing ukun jong u hangi iwei pe wei bat namar ba u Jisu udon rengkat bat ukpa on sa ai kita ke barok hangi bat u Jisu pun kut u angom no hadu menta pempat sempan nanga pan kenapa pajing kemen jong pikan duk belong ke bapura komen ke para ba hatu mangi padangi sngo bangi duai teng teng ngila supan pan sipan ngila supan bai na oblei ka ba mangi de ban pan na oblei Jisu ang upa beneng jong pi utip lupa pi don kame ka kup ka sem ka bam ka di ka jingkot jingkhia kita ke ba rokhoi baru Jisu ang wat ningkong ka himal jong oblei ka kata ka himal jong oblei yano ngi de ban pan ningkong kajing ai ngi ban pan kajing ai bakodor na ki bakodor tam ka bakodor na ka bakodor tam na tar ka bakongsan na ka bakongsan tam ka bakensai na ki bakensai tam ngi ban pan ya kata bat kadai ka kata gospel Lukas nomor khat wei dikhat bakhat lai Jisu ang pan ya umensiam bakoi habangi pan na ukpa on sependap ingi da umensiam bakoi udai person jong trinity bakoi bat habang kajing mut ba ublei habangi pan kajing pan ka bakrau tam bat kajing ai ka bakrau tam kadai ba ublei u ai yala dehi ya umensiam bakoi ya umensiam ladehi bandan hapo jangi kiwei kin sawan lut nadong sedong kiwei kijing don kam jangi kin sayat kin sa ong ketin pareng they will fall into their own places ladangi pan ningkong ya kani kajing ai ka bakrau kata kadai kajing ai na kijing ai ka bakordor na ki bakordor tambaro kata dai umensiam bakoi tungin pan ya umensiam bakoi anyaro ya Jesus Christ junam la junam amen wa neng to ai ba kajing ka mela ai ngi ha ukun jumi Jesus Christ men jungi berkading juga jing walaupun raham laki do no jungi do mensiam bakut kin kirsiu biang hangi ya kajing kemen berakar ku na menta kajing wan ka hima jumi to ai ba kajing jumi kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bat ya kajing tha baro kajing kemil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jumi kan ting shan chabam cukut to ai ba kajing jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pen grim jong kajing kermen ya kajing terang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen saprian ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jumi sya setelah ka pertai syami ublei jungi ubala ku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen kudono kutam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tu doai na menta jingi